Ki para bangit ki ba iit ki jonga. Kum ban syupen kan mau yang i men syam tayo. Ya katu ka benta ka bangi ngilayo ban yakran ka benta ka baningkong. Na katu ka topik ka bangalaay ka kerteng kumnungin ka jing jong ka jingat ha ka perthai ka bam tikna ka perthai ka ba iklumar ka perthai jong ka jing huri hura ba ka perthai ka bangiyo ikan ba ka don haka ya galer ka ba isi lani ka bam pedyang yau nong penembat yau nong siuspa ya ka bangalason nagani ka shiti ka jong upong shiki nong rum kala nong ka ba khatar ka dekhot ka ba ar ban mensyam tayo ngilay keren ba ya itu ikentien kani ka perthai kan bat kum bangalong way na ki real start porkan uong ye kita kentien bakum ukristan ngidon kam ban bat akakti kamon ye kaktien ka jang oblay ka balong ka bible bat akakti ka diang ngin bat ru ye ka khot kubor lani ye ki ki ba ai ki lat patai kubor lesi ha ka juk ka bangi ye laban ong ye ki lat media ye ka bangin pet ngin itu ye kata ka perthai ka bangin knang bahabangi don ye kini ki arteli haga jing ngin yo ye ka jing start haga donon knang bangin itu ye ka ya lanu utrai onwan ban lanu ken bau nong panim jongi u hajan lani ban siu spa no yengi kata ka de ka jing mon ka ba uni ubrio u ba we ni ki theologian ki ba kraw u ong ye ki kentien namar kata ka dau ki para banget ki ba ye haga ni ka jan mit ru sa sien habanga perkan ya ka ban ya kran ya kani ka ju ka kentien ban kani ka perthai bangin sngo thu shu shwa bangin jubam ya ka tu ka jingkeli kumno ngan lesi pilaban keli nga pastor hoot nga sngo thu ya kani ka juk ngayo i ya ka jingja ngayo i ya ka jinglong jang ka perthai ngayo i ya ka jinglong jang ka balang ngayo i ya ka jinglong jang ki brio ngayo i ban ngaya kendu man la ka sngi ya ki ni ki jing shisha ki bangla yo ban ya kran men syam tayo kumno ken ngan kum kata ka jingat ka ai ka jubab ka bangala ban ong ka bangi don ban ya ka jing jang ka jingat para bangit kiba iya ya kata ka jubam ngin sa jubam hagatayo ka banangwan baragani ka janmien ublay upen sngo ublay ubu aga donut jonga bangin ya keren biang ya kani ka kentien kawai pat ka jingmut jong kani ka kentien perthai ka bangila ya keren men syam tayo bat mentangin keren pat saya kawai ka pang bagata ka long kala ka bangayo i hakini gisngi ka bangan bu hakaktien parang ka anti Christian culture ki para banget ki ba iyan ka jingkeli kami ka ken kani ka kentien culture ka ong ki start ki ong kumni culture is a way of life of a group of people. It is a behavior, it is their belief, it is their values, it is their symbol that they accept and that are passes down along by communication and imitation from one generation to the next. Ngis ngau thu ya kani ka kentien culture baka dai ka rukom ka jong ubrio kadai ka rukom ya ka jong ubrio kumno ubrio kumno ubrio ya kumno ubrio bam kumno ubrio thia kumno ubrio upong ke jan bat kum ta ter kumu khasi ngi don ya kita ki jinglong ki balong per bat pela bat kerpang bha ladangi ya nujor bat ya ke wei ke jat ben rio bat ya kan ni ngi ya thu pateng la pateng ben rio kita ke belalet haswa ya ke bangi ngi la yo jing tip naki bat ya kita ke ban sawan ke balong ki bahadin jongi kata ken ke ka culture ke ka way of life la ni ke ka rukom ke jong obrio ka bangi tip hakini gisngi ka don ba ka jing kala henry nginom ya kran ya kata hakini ka janmien namar kombang ong hakani ka perthai itu ikentien perthai ibangi kran bangila sot na katu ka lenong ka bakat ar ka shiti ka jongopol shekinong rom hagalenong ka bakat ar ka dekat ka baar ki para banget ke ba ihen kom bangalong ngayo i ya kata ka wei ka leer bagata ka long ka leer ka ba persha lani ka rukom lani kata ka rukom kata ka value system lani kata ka jinget ka belief
believe lani kata ka jing symbol ki bang yo I hagane ka berthai I komba ki persya ya kan ni ka jingan ka bangidon how Jesus Christ kan ki para banget ki bait ki jonga how try kani kadai kata ka banga ngayo I berkata ka perthai ka bangingi kalong kan kata ka anti Christian world ngalakran kendiat mensyam tayo haka section jongga constitution jongga ri India ngidon yaki an kibaong bangila yaka banyalap yu Jisu kum unong shnong habalaka lapun lapenhe pensan yanga hangni hakari India kabait ke jongi kum uta utrai ngala yaka ban profes ban yatu ban penpau perthai bang saki perthai yaka jingat kabangangadon henry ngiyo I ki para banget kibait ya kata ka hok long try kaba kani ke constitution kaong ngiyo I bala challenge yaka layale yaka baki an ki bakraw na lor kani kilami banam sya ban penkala kristan ya ki briu lani am syaru yaka ban letang banduai ru haga kerteng ke jong Jisu ngiyo I ya kani dai tang bang ngiyo I ya kani hakari India ga jongi ngiyo I hangtai hapo Afrika ngiyo I hapo hakita kiri Muslim ke bang kita ke Arab world ngiyo I dai tang kata ngiyo I ru hakeleng satlak jong ga berthai ya ga jing sya le ben jong ke banget kani kam dai tang ka barang pelamenta kadai ken kaban nadu ki snem ki spa snem ka spa snem ka beningkong kabangi yo I ya ka jing sya le ben jong ki kristan kita ki banget ken how Jisu kumban syupen kan mau ki para banget ki bait ka ai ka jing mot kristan ngalabatai men syam tayo ban pen kan mau biang yangi kristan ha ka jing sngotu ka jonga udai ubriu lane ka briu ki banget how Jesus Christ ki bala pediang yo bat ki baba ya ka ding pna bat ki ba kumba ukres ulakot ya ki dai tang bang Yesu pendap rukom ya kan nyam ke rukom kan ya ka kentup nadu ki bala san ki bala rangba nadu yanga kamu pastor bala unong syarai ngadai na emo kristan no bashisha lada nga ong hoon kabamun nga ba ya gading pna ka jong Jisu ka dur babriu ka jong Jisu yo I ha ka jing ka jong aken ki para banget ki bait ka ai kan ni kan ka anti Christian culture ka dai kan ni kan ka rukom ha kini gisngi ka bangi yo I kami hakeleng jong kan ka berthai ka ba persya ya ka jinget ka bangi don how Jesus Christ kan bala persyang da kibor ya kaban pendojat ya kan ya jingat kabangidon how Jisu para banget kibait kanikan kadai kata ka anti Christian culture ka perthai kabangiem hakini kisngi ong way nong to culture is set up in such a way that if you pursue the ideals and ideology of today's culture, we will run into conflict with what the Bible say. Uniw nong to uong bat nga sngaw yahap, bahabang ipet, ya karukom perkat hakini gisngi, ladang ipet ya karukom kita ki ideology, ki rukom perkat, ki rukom sngaw to, jong kanika pertay ka bamenta, kan don bet ka jingya tingko, bat ka ay kabaka Bible ka kren panamar kata gadaw ki para banget ki bait kami ken kaleer kaba persya ya ka jinget how Jesus Christ ha kani ka pertay kabangingiem namar kata gadaw kani ka janbien ngin ya kren ya kani kata kaleer kaba persya Kristan ha kani ka pertay kaba ningkong ngiladap ban sngoto ngaladap ban batay
ka ni ka anti-Christian culture. Culture ngilas ngotu ya ka kentin. Kristan ngalabatay ka kentin anti-ANTI ka balong persya ya ka baka jinget tenrai. Ka jinget jong ka ktien ka jong oblay. Kita kidai ki ideology ki rukam perkat ki bami hakini ki sngi kani ka kentien pertai na kani ka shiti ka jong opol chiki nongrum bangi don kamban sngoto habangi hakani ka jok kani ka dei ka bangi tingko kala persya Kristan ka bangi yo hakini ki sngi ngamtip balai ngamtip naka ka daw ka bapelong bakani kal kami om day tang hagarui ka bait ka jongi kami keleng satlak jong kani ka bertai kabar ngiladaban jubab ka kani kabar kalong sa kaway pat kami nang no ka ka thamay ka telong lani ka ka sus jong kani kala ka ba persya ya ka jinget Kristan Kajinget Kristan kom mangalaong kataka jinget kataka Christian culture lani kataka rukom jongo Kristan day bangi siya pendap rukom ki para bangi ki bayan kataka jinget Kristan kadai ka bangi ba ya gading pna ngalabatay ba ya gani kami nangno kane kaleer ka ba persya Kristan Hagajing wat jing tip pada gajing persyang banwat yo blay pada banga persyang banwat ya gaktien ka jo blay baban petru ya gane ga bertai baban petru ya ka history ngayo artli ki telong ki bakan ni ka jing mi jong ka negal la ne ka anti Christian culture kami dai na artli ki telong la ne artli ki sos ka beningkong kani ka sos ka dei ki to ki beriong ki bangingi laban ong kita ki aggressor lani ki extremis ki bada isi shisha ya ka jinget Kristan ban ngi yo kan keleng jong kari India latang ya ka tien ka jong oblay latang ya ka yeng mani lapan ya ben ya ki Kristan baki mi kita ki anti conversion bill kumbang alaong ban wat la dengi don hok kum kinong shnong jong kari India bangin yalap ya ke gospel ni bangin ngej ha kano ke jingaj Henry kimi ki bakum kini baka telong jong kani kalong ki don kita ki extremis ki bangi yoi ki banga ngej barok na preng jong ngitem ngiyoi hagi khot khobor dang ha pedeng ki ar bat ki lai tayo kumno ya ka jing syak penyap ben jokin real po bakin yo pongon ki Kristan nang ta ha ki snem ki bla lek no ka jing syak penyap ben jokin missionary ki ba iet ki jongi hang ni ha kari India ka bayar ka jongi om dai tang kata ngiyo keleng satlak jong gane ka berthai ya kata ka jing syak penyap ben baki don ta ki khubor ki ba kendian ki bangiyo ki don shibon ki bangim yo jing tem ki bangingi tip biang-biang baka mi nang ni kan ki don kita ki extremis ka sos jong kani ka anti-Christian culture ka sos ka beningkong kadai nakini kan ki brio ki riu shit nyam jong ki wei pat ki ken hon nyam ki ba isi ya ka jinglong lani ya kan nyam Kristan bad ya ka jinget hauta o bangingingen o belong Jesus Christ para bangait ki bayin u Jesu laong lupa ya kini agak tien ka jong blay padan bun na preng jongi ngin sya ya kani namar bau Jesu ong la shon ya nga kindan shibon ki ba shon ru ya pikan ba kita ki diki kentien ki bau Jesu ong lagi jong ki senran shwa baun kiu no shabaneng ba shwa baun lek ban sya ya ga jing sya ka ba syar kai tam ban pen kre ya ki ya ga jing im ka ba syadien ba ka kam sngo si ya nga ha ka ni ka jan miet ka dei ka sos ka baar la ni ka telong ka baar ka anti Christian culture kam day tang baka mi na kita ki brio ke bangi ong ki extremis lani ki brio ki nong kieng atiar lani kita ki brio ki ba isi ya kan nyam Kristan ki riu shit nyam jong ki wei ki jat nyam Henry ka ba sngosi ka long ka sos ka baar ka ba ngayui ka long kan kami napo jong ka balang
kabang mot na pedeng jong ki Kristan pikan mau Jisu ang komno bau nong shon ba kraw tam uday na yeng kinong shon ki ba kraw tam day na po jong kalong yeng kalong sem jong i para banget ki ba iet ki jong hau try ka sus ka ba mi ya kane ka jing persya kaleer ka ba persya Kristan ban im ka jing im day na po ka ba mi ngiyo iya ka jing apat balang ka jing bam penyadam magini gisngi ngiyo iya ka jing klumar ka jing bam khud ngiyo iya ka bam sap ngam ya kren ya ka bam sap shabar ngiyo iya ka jing yato ka jing yatim ngiyo iya ka politics ngiyo iya ka jing bam khud kata ka di ka ban napo ka ba bam ya ka met ka jong ukres kan he ka di ka leher ka ba persya ka ba kraw ba gini gisngi kami napo ka balang kami napo chong ki bangen ki para bangen ki ba ihit ki jong au try ngiyo i badai hang ni ken bangin yalap ya ka ktin ka joblay ki bru ki om dan kam shu ban yalap balay pinya penlut bor bani tray kam mission umlong shu agini gisngi kami napo balay bagi pat balang ko mangalong balay ka kulumar ki balang balay ka jing hyardor haga jing long mensim ngapet jalade komunong syarai ngakeli yangi kom kinong syarai hatu ngila syarai bhanem ya ka balang hagini gisngi hatu ngidang pendam na em hau try banwat ya ka mon ka jong oblay banong try kom ba melekot ya nga ban penim ban ba ya ka ding pna ngan le ya ka ta kan nengele bon kam ya ki ai jong ga ne ka pertai ka jing bam ya mam ka jing bam ya sok ka jing pen hiar khpot ka jing ya to ka jing ya thiam para banget ki ba iet ki jong out try ka sos ka bami ka anti Christian culture kadai napo kom ka balang hari kasih jantiang ka jongi pralak kendai lak lese ngila bandon oblay ula kerku yala ka jong ka balang ngila nang kraw haga jing don brio ngila nang kraw Nakan mau yaga ktiin ka jo blay ka bau Jisu ukren hau Yonis haga daulen nong Patmos haga bawang yaga balang hapo Sardes pidon yaga kerteng ba PM yaga KGB assembly higa jongi labna keleng arajaran Rio syado syari Amerika sya Europe sya Afrika Latim bagatan ka jingkire Bible ka bau blay open to my born yalaga jong ka balang kalayan menta kan Rio kat nyo kat pra kat kandai telis nem para banget ke baien Jisuang yo Yohanes ya ka balang hapo Sardes pidon ya ka kerteng ka ba PPM andre nga ublay ngatip ba pilong ka balang ka bayap you are a dead church namar pila betingit kan katelong kabaar kabakan ni ka anti Christian culture kami kalong ken nanga bat nangi bagabas ngausi kalong bangi ngiya participin ngiya don benta hakane kalyang ngilabon ki reunyam hagini gisngi ngilaya bon kam na gaban tao blay ngi klet ban bon kam ban oblay ban dam hagi kosil ban duai kanungot na preng jongi ki para banget ki ba iyan ngakli ya pi ki ba shashgor bat ki ba sngam pidang pelot por hagi kosil ban dam mak machong oblay pidang hikai lagi jongi kon pidang yalam yala ga jong ga yeng sya ke jat jong ga ding pena ga jong utrai
Dai kani kan karukam perkan. Baga bami nangka kalong. Bangan penem yala ka jong ka jing yala ka yala di dai halor ki jing le. Ngalale jing seng labiang. Ngam persya yano ha kani ka janmet ki para benget ki ba iyan. Ngelaj konsert ngileng. Ngileng banyalap election ngelaj lun. Nge pelut por. Atau ong le jing seng ban dem ko siu ha kmat jo le. Ki dau lai po riu po shi spat li ki dau ni ai. Para benget ki ba iet om dai tang bakami nang ta om dai tang bakami napo bangi yo i ya kani ngiru ngi melen lang ngi ya participate lang. Banai shiga kam ka jong oblay. Ngiyong yamai shu. Ngiyam tre banai. Balay. Oh bangi bon shibon ki jing ngi bon shibon ki jing le ban pelut serwa bat kani ka berthai kam lelai ban ya let kai ban ya let yaki wai ki concert bat yaki wai ngi the lut ya ka lak ya ka hajar ban let shaga ban kiu shaga ying ka jong ble ban no shaga kam ka jong trai ngim tre sure ngalabatai menen ka bastang ka anti Christian culture ka dei ka rukom jong ubriong ka ba persya ya ka jing hikai ka jong Jesu ka ni ka jing hikai ko mangalong ka baar kam dei ka ba mi wat petang ya kitai ki ba syabar ki ba mi kata ka leer persya Kristan ka ba isi Kristan ban tang Bible ban tang yeng mani ban kang tala yeng mani ka dei ka ba na po ka ba kam syirkai kami kabakam sngol leran kadai bangi kang tala yaki yeng mani bap para banget ngi yakni yaki ai jong gane ga bertai ngem dan shu ka jing yamap ngem dan shu ka jing sngol to ngi yoi ha ga bertai kabaga jing i ya ka pisa ba ka jing i ka jongi yakita ki bakin jado kabalong kam materialism lani kata kam material well kabangi don kambet banyo ya kita para benget ki ba ihit ki jong out rai na ken kasus kami wat pet tang nabar bali ka balang ka jongi kalong hadukat ni ngapet jeladi kum unang syarai ngapet jeladi kum ubangai udkhat jong ka balang ngapet jaladi kumun nong bot changu Jesu ngam kadau ti da kadau utahan kadau kata ngapet jaladi ngapa ana em ya gadeng pna ga jong Chris pi ba ana em ya gadeng pna ga jong Jesu pi bot na em yo hado kane ka klem hat ka bamenta para banget ki ba hit ki changa try ka ba kado ha kani ki sngi kalang kembang long kai kani ka perthai ka bangi kran hakani ka perthai ka don kata ka anti Christian culture ngalabatai ka kani kami nang no pakai jingta ka balai ka ka impact jong kani ka ki so ka penmi ayu kani ka culture ngi yo I sautli ki Lincoln ngin yo I habangi don ya kani ka rukom kani ka anti Christian culture habangi ya participate lang kom bangai ru ngiyo iya sautali ki karukom nget ke jongi the way we believe ngamdan kambatay shibon ka karukom nget jongi hakinigisngi kumno karukom nget jongi hakinigisngi ya ka Bible ngem jupule ngem jupelut por ya kaktien ka jong oblay baladan ubriyo ulay ubriyo wan banyat ho yengi balada pinyo le ya kata pin le ya kata pinyo ya ga jing panem ngi mare namar amdan na yai the way we believe in yo kabar the way we raise our children in yo karukom bangi penhe pensan yagi kon ge jongi yagi kon ke jongi baken late school hagas ngi Monday ngi show ngi bom yakiru kidai ban ki nado badang red dang step nado baki dang red kide ban pendep dai ban krekon pidang le na em ya kata ngi dang le na em
Yagi khon ke jongi baki day ban hikai yaki haka lenti ka jing shisha ban besut yaka tenrai jong ka jing long oreo blay. Haga donut ka jongki nada bakidang red. Kabalai ka rukom ka jing yaday ka jongi bat ka yeng ka sembat kiway. The way we treat our family, our friends and others kan. En yo ka impact namar ladangi don yo Chris aga jingim jongi lada tai lani ukatai ka briu ki lepom nginum bishar yaki dalay ruem ngi dwai naga benta jongki ngi sngaw sendai naga benta jongki ngi sngaw kya naga benta jongki bangikan mau yo way briu udukhat jong kata gawai ka yeng ubalong uprasa jong kata ka yeng uong Wang pastor ngan yatu pi ngan yai dem kho siu man ka stem ngan yai dem kho siu man ka mien tat hado bau blai un pen kala yai mama ye jonga padu blai ule shisha ya ka kampela bah ki stem ki bubuot nang ta ka ba ukren iyo bagi so ki ba mi nang ta bau knyi jong ukala ka bamot baru ya ye ka jingim ka bai dei dorbat kamon bagai gospel ke jong Chris bat ka basaw ka bami na kane kalong kata karukom ka bangi ngi respond lani ka bangi ngi yale ya kita ki jing ki bangi kendo ha ka jing the way we respond to life struggle habaki wan ki jing ki para banget ki baien habaki wan ki jing yale jong ka jing lada manga bat mangi ngi don yakane ka anti Christian culture kabamot ngim don ay kabami nang ni kalong bahaba ngingin pai shoblay ngi pai shaki ki jong kani ka bertai namar kata kadaw bon hakini gisngi ki drug addict ngi yoi dai tang ki drug addict ngi yoi kita ki gamer addict kabanga ngaong hakini gisngi namar bangiyo jing tengen hangta namar bangiyo jing kemen hangta ngasngo summer ke ngaya lenti hakatai kathan polo haga bangadang nya ay kakali ngakan mau ya kawai ka dukan kiahan kabanga yoi haga jing ya lenti gabanya kali namar ngitip bakatai kathan polo kadai ka bablong ngalal su summer ke habanga kumpai syagamon jong kata kasurang Bagata kadukan kiat hangta kadai ka kentin ka baong ka kerteng jong kedukan kadai jathan ki para banget ki baien kata kadai ka perthai ka bangingi hagini gisngi ka bahaga jaka bangin pai shoblay haga jaka hapdeng jeng jing ngin pai shoblay namar bangilong anti Christian persya Kristan ngimbut yu Jisu ngim trek ban bot ye ke jing hikai ke jong don mau ha ka donon dawan ke jing ngi jathat bangi sngo jathat bat kani ka bertai ngim tepat bak hangta kadon ka kordet hangta kadon ka jing yap hangta ka jing yap ka bau syaitan open up ye ki khun ki brasiu spa ke jong oblai ban penyap ye ki ban ngo ye ki teli met ban mensiam ki para banget ki ba iet ki jonga nga dwai ha kane ka jan met jong kane sngi habang yo sngo ye kane ka ktien ka jo blai ka basa shi sen pat ye kane ka kentien ka perthai ka bangingi ka de ka perthai ka bamtik na kambangala batai ha kane ka jan met pidon ha kanu kalyang kan pidai ki antichrist kita ki ba persya yo Kris bat ya ke jing hikai jong lani pidon hakaliang ka jong Jisu ngas ngotanat yo tu nong rai shamen se maka got jing rai to yang yai sha shu Jisu pi shi pais boneng kata kedi ka banga ngakermen bangini yang yai sha bangi don hakaliang ka jong Jisu ladang yo ya ka balang jong ma kum bakar rings dot dai mangi hang ne ban yang try ngin pandem biala ka jong kabalang dai namar bangin lej banyara lamali lamayong haki khosio hakmat jong utrai oblay unyarap yengi oblay unkerku oblay nakamata ka buram jong amen ngin edwai
Ngiwana kamat jom ikut rai bangingat ko kan rat bamet ngau yangi bamet pedyang yangi kum bangingi long padho ngi aingo yame ko kan rat na bakaktian ka jong mi kabak pen keli yangi ya ka jingkeli hakan nukal yang ngidon hakan ka janmit ngidon hakal yang jong mi ne ngilong persya yame kan rat ya rap yangi komba me khot yangi ngin bod hok yame komba me la khot ko kan rat baba long lam rekat bagapo dang sa bat ki wei pat kita yo ya ka bangin yo ban keren ya ka tien ka jong me kan rat na kan ni ka ju ka jaka sngo ble ya ka jing dwai ha ka kerteng ka ju ji su no prem ngi pan ngi dwai da ka jing ngai pada ka bawai no jong ka ne ka por ka jing ai ka jong ji su bo trai ka jing iet ka jong ble ka pa ka jing slok umen sim ba khoi kini ki lai hoi blai oba em ken long ring kat lem pat ngi bagi khon ke jam ke nang ne ba de kaleng men ta she de ki bam chukot ro amen.